Kebelah pi baru, ipijang subhai pi syakani ke program ke kenta kisamla kaba lawalam syapi da ke Dombosco Media Network. Pat kini ke program kawan live nang ni na studio jongka Dombosco Media Network. Bat pila ban buru ya kijingkeli ne kijing IMCM pat kijing keshan kabadon hakani ka YouTube comment section. But ngan pin kan maru bakani ke program ru pila ban pedru haka cable operator jongka lilangki cable u number aspa nyabukndai. Tementas ngi syabangin sedang bat kani ka jinga solok ke jinga kenan bakani ke program ngan pin itu sywa ya ibadan benta hakani ka rinsan gidan ya isamla prangki buam ibadai i noya leakai football ibad tebet bah bat iba lawan ru ya kenam berkeburom ya kejela Meghalaya. Tiang an pedang subhasya ini kong pat ngin saya pin hinjat ya i video balingkot sapang kajingya linti jog i tekbeli jibun samla pranggi buam bapila pelapor syakani ka program hapading kajing bun kaun jo piru pimla jumkin takin ya kata kajing terwajingi te shop ngin sedang hinjat jakani ka jingya selok jungi ngin ya pet isyo hinjat i video lingkot ban isai banyak tu isai kipat ba kipat pet ya kani ka program. Isamla prangki buam ide nakasnong tangbuli kabadon Hawes Jantia Hills District balakai i haka kandu terik uno pra arhajar. Ide ikun jong iba manmi kasar bat ikong shilda buam. Kikimi kikpa jong i samla prangki kiju ay ya kemensim kershan ye i namar kitip ba nadu mesyuadang red ijudan kene ka jingtrang benyaliakai football bat hadu mentaru imshimra kenrandin ya kene ka jing sutana jing i ha kene ka jingaliakai football. Ilayadon benta ningkong bat ka Sports Authority of India hau araja khalai but ila yoru ya ka kusnam kum i Best Promising Player Award under 18 Meghalaya Football Player Association arhaja khalai. Kumjuru ila don benta but ka Royal Wyandotte Football Club haka ba ila yo ya ka runners up haka All India Football Federation under 15 hagowa. Hausnam arhajar kanyo ila let ya so bat ka Shillong Lajong Football Club bat kila yo ra ya ka kusnam kum ki champion haka under 18 Shillong Sport Association. Bat ka weipat ka champion haka under 18 jong ka All India Football Federation ha Shillong bat ila long ru kum i top scorer jong ka Shillong Lajong Football Club. Kaweru ka kusnam ka ba ila iyo haka award jong ka best young player jong ka I-League hausnam arhaja kapra bat arhaja kakandai. Kaweipat ka kum i top scorer jong ka Meghalaya State League arhaja kakandai. Kaweru ka iyo ya ka top scorer haka Meghalaya football player jong ka Santosh Trophy ka Balong Hatripura. Hausnam arhaja arpol ila le yasno bat kaweipat ka club kabade ka FC Goa Asian Champion League arhajar arpo bat arhajar arpuwe. Hausnam arhajar arpulai ila let beteng biang pat bat ka Shillong Lajong Football Club. Pat kemjuru kawe ka award ka ba ila yu menta usnam kadai ka kyang nang ba award nak benta ka sports and games arhajar khatsa arhajar apusa.
Tikitu ki long tang hindiat ki jing pin I lingkot jongi hindai insa batai khamshai me I hakani ka jingya linti jongi samla prangki buam. Te beli shibuan sa sisir te long pin batai hindiat nadu ba pisdang ke ka jing syam ba ka jingya linti jong pi hakani utana jong pi ya ka football. Nongkong ngapan pau ka jing sungu yau play baul ayang akan nek saban lekai football nota ngakwa rubanai kule ya ka jing sem jonga ya ki club ki bangalai don lang ki coach ki teammates bat baro ki baju ai sport nga nakapor sakapor bat kumjuru ya pi kum ka don busko media network babila coach ngom pa nga kan nakapor te nongkong masdang lekai football nadu dang riti por bangadon chasnong te unchua por bangadon chasnong long email jukam sa ngaban lekai football te ting dang ami na ying long sumi tu kan long sa te ting na email jukam sa kim jus ban lekai football ting na dami na ying Ka ba pulikot bench. ka ben pulikot te ngas set mitu na ying te kumta kan te hadin nang topat house name arja karway ngalong ngai kubor bakan kenika sport authority of India Shillong bakin dontral te ngai thu ya email pat yang bapidang rit pelat nai pat let te hadin pat ngai thu yai mama pat hadin nang to pat ngap la penbor plat yai mei hadin pat isya la kasya te hadin nang to pat ngalit bat mama kan ban wantra po jong kasai te hadin nang to pat ngasya silak untuk po sai te nadu ada khat ar ngadon hasai kumto ter hadu ada khat san te bat nga pule mencuah nga pule nga ha po omroy maulai kabudon hapok tan masar Hot. hakapor bang nang dang don hasai ke Hot. te hadin nang topat house ni madra katsan ngalit pinaso bat ka Real Waindo te ngilakai kini ki under 15 I League ki under 18 Shillong Sport Association Hot. bat kumto ki under 16 I League ngilakai na Real Waindo kan Hot. te hadin nang topat house ni madra kanyaw ngalit pinaso bat ka Shillong Lajong te first tournament bang ngilakai de ka under 18 Shillong Sport Association bat ngilong rukum galadu champion atau kopor dia hadin nang topat lekai saka under 18 I League ang toro ngilong kum ka champions te lekai saka I League ada karpakat kendai te kibun gitormen long ski hadu bangin poi saka I League ken long kilabun haki jingat nanti long te nang topat house name ada arpeupat ngalit onlun saka Bengaluru United Pili dakalun. dakalon hoy husne majar te hadin topat husne majar arpeu hi mali pinaso no barka FC Goa haga Indian Super League te dinang topat husne majar puwe ngali onlon biang siapa ka Muhammadan Kolkata bar ngilakai ka Kolkata League kan ka I League to te hadin nang topat man pai biang sa FC Goa te dinang topat ngali pinaso no barka Real Kashmir haga I League te hadin nang tupar aja arplay arpsau ngan penyeso biang berka Shillong Lajong bat mentah ngarang dan berka Shillong Lajong Tapi tanya dia baka Shillong Lajong Football Club. Hoi. Disipun hat ki club ki ba pila long tamu pila yo sipun ki jing syam ki jing ya kenduru ba ki coach bat ki player semua. Telong pin batai dia pat ru kumno ka jing ya pe pa ha ba pi kendu kini ki coach ru na ki we ki club ke ka ba pi champion jumento ayu neki pa pa kendu kini ki club neki coach neki players neki dukom long neki jong ki club mo ki dal ki jong ki dukom binyad tolong pin samlem dia ka jinga perte sibun hi dangi compare chane bat sabar long nadu kini ki facilities long ya compare bat chane sa Shillong sabar long kila sabar te long kila biang haken long da compare bat chane long kila biang lut nadong sedong ki doktor ki physio nata kini ladon lut ki massage te sene te dan compare long kadang duna bagen bat compare bat sabar te long porwangi ayu porwang dan sene long ngidang don sibun kijing duna hag club long ting long sutu mo bakal don siya kata kajing duna ke te hadin pat long to Martin Jan marka Bengaluru United nga ikajing per long kala long kijing per ken gilak bun kijing per long sene bat stay sabar te hadin nang tupat ngajan bat ke FC Kuali long ya per la long labak kay long nadu kaca kasa nadu ki coach nadu ki staff long labang lut nadong sedong ke
kata ketika jing siya bafi imo tubot ta ikan man ba siya ni ru mo kalong kumbah pinju bafi ang bafi mo ki biang lut hadu ki staff hadu kam peniad ikan man seni kalong kum ta ne kadang sempon ne ba kan biang hadu kata kumbah pi kum siya bang luru kum to ngatry kan nak simpor hiski ngatry kin sapoy kepor bakin long kum ki klub basa bar ken long munta ta ngatry kadang simpor kadang pampor India dong aku aban tip sapang kini ka tournament ka bapila ya kai buon tali te na pedeng jo kini ki tournament ki bapila jo simenta ka ka tournament ka bawana shishaya kata ka ki on khtina we mo achievement ya fi ka jing job shishaya pi ha ka jing im jong pi kadai ka I league ada kat prakat kandai ka tu por te bat na de nak tu por ibanga Jet Saga Bangalore United ha ka tu por hak to I league hak to sne masyarakat prakat kandai ngalong ro kumi that highest Indian goal scorer hak to por laban tep Andrew tli goal hak to I league tenga try de keto ke bapli lat plinti yang pan pois kam sakmar syu kan bat kum juk kum gini gilong nadu gini gi yut liwel long ski hadu banda pois sak I league long hadin atau park long kapli plinti yang pan long kembang long mentak bila yu asibun ki jimun to na katumo dia habai dei pa ba kanika rukom long kanika kot ka khia jong phi pat te ka ba menta long phi le hi ne kum lu phi le ya ka kot ka khia jong phi na ma kum u football player mo ngid ka mat ka dawa shibun te long phin batai hindia pa kum lu phi le ya katapan te ngi kum player long tangi laka teng idon ki injury ru ma ki injury bangi long bangi mat ha ki laka jongi te dangi don injury te kalong ka klub ru ka simkhia kan long ki pe nak ni physio ngile physio long ile rehab long tai te mena no na le dismet fi haban le hine na le dismet ro long acha le extra te ke haba fia dei pa bakani ka jingele ka jo pi hamadan mo aku abantip ka jing sham jo pi kumnu pi te lakam ya ki pressure le di ki jing kia mo kan dan haka game mo kun pi te lakam itu ka jing kia ka pressure da fila don hamadan haka game kam tan pio itu ka game ka ba mo sendiri ka pen ke kaliang sin ka we kaliang pen kun pi te lakam le di ka to ka pressure jing lakai te long don kita ki pressure mo ki ba long ri kum tu gi porpat long ngai le ban ayu kan long ban nai perkataan long ban konstribut tang ya ke game ke bang ban lekai te ngam chu perkataan ya kata ka pressure long te kena bangan la ban konstribut pa kan ke game ban la ban lekai pa kan tiki jat but you le niki tactics you ke ba pendan kampan ko akli kam sai na fi ku football mo ki tactics ki but you pa fi pendan kam ngasat phong hagi for Adidas tigi but you pa pendan kaman la fi adon hamadan e long kum kita footballer mo da fi lai iba openen jo fi kilong kum ni ne kila kam ka level jo ki long mangi study mo ik openen tigi but you ki tactics you pa pendan kampan keyboard ki don bunjad don ki tactics long ki but jemu je perkhat jo fi kan ka jing start jo fi ka tactics tate long kasong hangi simet mo long gidon la ka jong jemu je perkhat kum gi player te long ada ide bay kon persawat ki openen ngamju yele ban concentrate ke openen kan long ngamju perkhat ke openen ndai long perkhat betang jaga tim kuno bangin yo ya ka jing job kan ngamju perkhat ke openen long dala ya game long ka game ka lawan ski long te abai dei bekini ki club ki bela ida menta te kumnu pat phi shim ya ki jing ong jong ki mo ka ki club kin don ko ka club kala ai ki feedback kumta ko ka club ka ai feedback kumta ko ka club ai kumnu fi shim ki tu pat ba fin poi hadu kan ka thong mo ba fin yo ya kan ka award ru ke kumnu fi shim ki jing pin ini ki coach na ki staff ni ki player sabar ki club ko ba fi yo benta kumnu fi penwan do ki nabaro hi club ne gi coach long ngayo kan long kading senang kandiat nai to long nai coach ne na gi club lo ngai long yo ka experience mo te long kum to sum suang don hagi yut tim te long ngasim kenya kai bang sngoba kabadai bagi coach ki batai long ngasim nya kato ba bang sngodai te long kato try kaya yarap yang long ban poi ski smat
te nabarok ki coach keng long ngas ngok bade te ngasim yak bagi kai long te haba pele akai shabar pak ma pi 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 ishibun ki jing ya phemo te ka jing ya pher hangni ka ba pele akai ka long na bangi duna fi ong ki duna ki ta ki infrastructure di shabar pak ka biang ka infrastructure te haka nu ka dur pat long pi la banyi ijngai nang ni shakhmat ba ki ka response ki grassroots level ka long kum nu amal ba namang hadu mentang dong dom ki ong dalek ka sports ho ngi yo ban ngilong active ka met tamba ngim yo kita ki sponsorship na ngim yo kita ki infrastructure te na kalian chu pi kum nu pi la ban ong pat ki we pat ki bakwa ban balok kum ki grassroots mo ki ban ko panon jo ha ka grassroots baka sports ka ditang si banta baka dunaya ka tane hande si banta ya ka ai pat fi ka ban proof ti ki fi ka ban ki ki bun ki club long ki mat ken si bun ki jingya namar long kam dai ki basuk mo long ban pelut ken long dakim yo sponsor nang to long kam dai ki basuk ki bun ki club ki bala ja no long Andre te tapat kum ka dun bok ken mangi kum namar kan ka kum kala jong long hadu mentaru kadang don bet kidang kon bet kin ka ilik long ka plilat plinti kan yangi kam tam yangi ki khasi long long ka plinti yangi Andre dadon kum gini ki club long dadon tang katukan ki club long kum kala jong long kan plilat plinti sibun ki khasi jongi kan ban boys kemat te kaweru atrai gi don kam ha kini ki grassroots long kini grassroots nang tagi youth league long nang bas ski long nak itu kan kala ban yalam tiang ibang boy sak ini senior level kum tar hadu bangin boy sak ini I League Indian Super League tika habai di pak bakani ka football mo ko akli kum do pak kani ka football ka warna shisha ya ka jingkentiu hangi ki para jat benrio bat kum ju ru bangin teli para brio kum do ka kentiu shisha ya kari ba ya ka jat benrio long na kalian chu people aju ya lamba kita mo akwat ko ayo sngo kin ma ki pape program kwat yo sngo mo kumno sha kan ka football ka kentiu shisha ya ka ri ba ka jat bendu ken ya ka imlang ba ka salang angka football te long ta smo dang ila kai football long ni bunsin ngi laj sibun long ki long ki jing ayu ken ki jing sniu sibun ngi laj jing sniu long ni le long ka met rung yo long ka met long ba ko ba khia nang ta long ka de ka ta ko be ro ni laj tu sniu ban laj bun sibun kan sniu long dang kade ho ko mangilong ni hapo ki education mentaro mo ki focus bhai ki physical education katuru ka de ka we ka ba hasngo ka kham don kam haka juk ka ba mentane ka imo na mangi iba mentale la buning ila siya pandan kam de ki technology mo ime don po shu banya ki aksar ka phate so ka tar ka de ka we ka point ka ba fi ayu ha te hindiat pat habai de bat kan ka kini ka katuka scheme ka bafiyo anaka government cash award scheme te ngashkwa yosngo na phi kum upliya atu katuka government cash award scheme kaya rap shisha ne ka ajing mentua shisha yaki nong ile kai ne kum nu ne nakaliang jo phi shim ru laban batai kum nu phi sham ya katu ya ka nakaliang chonga te long ka ajing mentua ken sibun long ka yarap sibun nang long bagi we rong atra gi player long kin nanis khamat long kin don ta kaman sim long ban ya khon ken long ba makiru long kin yo kum kan ga award long ta ken ta long atra ka rap ba yang bat lagi we hadin habur ro kade te manu baju ai men sim baju yai kesanya phi nakapor bat na sakapor nong kong te de mama jong haru de bala kai football hi te de mai hi ba wan yalam yang asenero te de mai ba ya kersan yang sakapor ba chat senang ba tu mama jisilia kai football silia kai na malki langsning renti kum du pat phi ayu pat habaya di ba krenchen kom ba kajing nama kajing ram kun don shopping is dang kanu shopping inyo kanu kajing job hangi gibring mo ngin don be kajing ram te kunu pi sem pat ya kajing ram ha kajing im job phi haba phele ka
dang hilaka te long baro hin kwa ban job mo tang ba long ting ting pat long hap ya nanti long ni don ga nimat ya ka jingrem ru hakum ketu por pat long ngis ngausi long te hadin katu kan por pat long ngai le ban kren no te katu long ban fokus no ni sikmat long ma tik tik kemper khat samo na ma la kwa ban job long ting ting long hoi la rem te ngis ngausi kan kum ketu por bat hadin tu pat long ngai le ban kren no kan katu ban fokus no gini game ban dangwan kunta tika dia rum nama bandu maswa pi ong papi na du 8,000 khat a pila let yes no bat ka Sports Authority of India de dono tu ka aslam ha ta ka jinga ni ti jo pi kum footballer te akum footballer pat athai fini I bi ki jinga pair mo ka jingkala ha ka ni ka football na kan ko kom long jungi ki players mo te long pin batai dia pin samlam kumno pi kata ka jinga pair ka ba mashwa ha ba phela kai football bat ka ba man ta pa ke ka jinga pair ka ba phisham ya le dia ha pishiman menchua dan compare ne hasilong menchua por wang yang don ha po sai po ang do kinigi under 18 nei to gidang don bate under 18 under 16 projector mentapat long amtip long ki jano amti balai long badai now covid ne kumno long mata kim don chu handai kato te long kaira ba kan yang ikum ki players long nang kinigi yut long bangin boys ki sakmat te long te akwa no kum long akwa pan bun kum tu termen kai kenang bakan plilat plinti yaki kena samla long bakin boy kan ski long sakit du kinigi senior level le long kan yarap ba kan yaki don kum tu yut league te jingkla long kumta hi long te bat kemenang chakmat long ki sa don biang kan kum ki youth league te menta long apet menta kum sa kibun pha ki club sabar lo long kila bun ba kila bet pha ki youth kan youth team long kanang ba kitu youth team long ki kajarap pha ki ba ki poisa ki ga senior team chong ki long untuk yang long kan jarak pagi kum kipiar tina kalian jo fi mentaro kum football long fidangnya le ban tebet susu pen bhai susu LED na ha kanu ko do pile piju don kinu ki training session holiday shimat ba fi shimne piju kum jo ong no pi wat research ni nang tai na piju don kinu ki findings mo ki jingsham ke ba pidang kwa ban pen bha pen tebet susu na le dia ha ki kum ki ayu to gidang ngarang orang don sibun kan jing dona long bang kwa ban improve long gidang don sibun jing dona hawat nyila praktis sama dan teng tung praktis mudur si arnta kumto long hadin ang topat ngas ngotu kay bang aduna long nga yala kan ban long perkat long ban nang sikmat long bangan long korek mo ka tuga jing bakla kadai ha ting ni haban long ni haban le extra kan nal deru kadai ha ban pois kemat long long hun ti tang ka tu ka ba pila yo amo ki nang tu hindi pidang kwa man le haban le extra kan sabar na madan ru long decimet ru ni haban le extra long kidon jajai pila don ki balong kesong hangi pat simet kumno ngi kwa ban le extra nang kwa ban le extra long dang kwa ban pois kemat tang haban le tu fidon da ka rutin da ka jing bu rutin pi te kanu beje pat pi bu ya kataka rutin jo pi pat ka por semudang idon training mesti pra beje hado ispeu beje te janmit pat kumto sausteng hadu ru beje ngal extra le gym kumto long le extra nal de kade te long fin batai hindiat pat habaya de bakatuka jinga shimenta jo fi ba Bengaluru FC ka kumno pi yo ki jingmen toy na katuka kelapan ka jing sham jo pi ha katuka kelap jong ka Bengaluru FC hak tu por shua bangan le jam Bengaluru adon habar kala jong mo hak por bang pois to tingalong ngokon ja bagen long dan long fast badang bangadang le kai sabar marwe ken long klem katim tang marwe be marwe long don ba itu ino long don kasim don de asko e hi ta ngokon ja tang ba long kadai ka im jong apat mo kan le kai football long te long ta ken pis ngowi ta ka jing ja ken long te long ta ken kato long ka hadin ski pat ka im sim yang along dang idon marwe ne idon
ya bun ne kasih long nim day pat kan ban give up long ni hap kenan dia hapan tur bes kaman te hakabay day bat ka we ka club pat ka tu ka insang shwa naka wa indo club mo flaju dan naka wa indo club hang tu pat kumnu pisem ya ka tu ka club aktu ko por menchua ka real hindo ka long ka tim menchua ka ladon hai lik ro te tu por menchua ba don mangi long ka dang biang phaken ka club long hadin pat ski long ka jan om tip bale ka jan ski jana ha la ban de na kini ki bom yo sponsor ne am tip na ke daw te long tur menchuang kai kum gayut ro ki klan phaken ki long ki player ki wana bun wana baru kum na Manipur Mizoram e long ki klan phaken nandu ki yut ki senior ro te bat ka kadika Santosh Trophy nang mana kan ni ko tu ba la ni mene ka ba hat Tripura ta ka tur long pin samlem handia kumdu ka long ka jingsham jopi ba ba di ba tu ka Santosh Trophy tu bangilik tu Santosh Trophy sa Tripura long dan compare bat ki club long bangi lakai long kidang bun kan jing duna ha ka Santosh Trophy long nadu ka bam ka cakasa long kidang duna ha ken ha tu por ngam tip menta ka long kumno menchua te kadang long dang duna ha ken ka bam cakasa long kimpat biang ken long te menta try kila kam change try menta te hong ndre wala kataru ni long ni pensngap ken kata pensngap long ni yale be ban tristom long ban long haps mah kedem te kadika we pa ka club ka liba pida menta baka Shillong Lajong Football Club te baka Shillong Lajong Football Club pat ka kumnu pat pishim ya ka club pat hadi shimet kan mo kalong kumnu ka club haya di shimet long chus ya sekolah ko ya sekolah yang tak kajing ya lenti jopi bakini kini club pa per ki beda menta ka Shillong Lajong te kadai go hi club long ndai tang apo North East ro apo India ro long kabapli lat linti ya shibun ki player sum dai tang ngi khasi dai bun pagi banapo Manipur Mizoram ro ki ba mi nakalajong ken mentagi ladon hagi club long hagi club bahaya kum club Indian Super League kidan balik ka national team ro long dadon kum kini club te tang katu kan neteli ndri kalong kan pen kiu bagen yang ki players e long kalai rap hagen yang badan kum kalajong yang kum players long te bay day bakani ka film ka dukam penbiang kapol mo nama haktu ki pol ba phi hausnam al hajar al puwe pidang shu dap pulia pila dap degree te haktu ki pol ru phi pila online class lockdown tu kumno phi penbiang ya kapol pat ka football bat kum juru ya ka jing puli jong phi haktu ki pol dang idon kita long ka jing kwa long ni hap ban long adjust kenya ka por long hak cuma idon practice mesti pra bje hadu chpe bje ne long atau pat sa bje du chpo sa pulo long atau por tengah don sagwa sudah sagwa ni sa don sagwa teng sa don practice jan met long mesti pat long ngasat yolat ken teng idon nilai ekstra teng long ndai man kasni long lai south sensitive teh ki por balaj pat long ngelek ken ban pit kot kendet rolong petang spang rolong dapat man kepor long kelai rap teh tika mat katu kepor kadika lockdown dalada man tu pelada pujung puli baro te ya ka ba menta long pi kwa ban tebet susu ta ya ka football pa ya ka ba menta hoi te kumno pat kini ki jing i job himo ya kini ki bawan thamai manta kini ki youngsters kamtam ki khana manta bawan ha ka grassroots level kumno phi i ki kumno phi pit thu ki kumu ta footballer phi i kumno ya ka participation jo ki response jo ki phi i kumno menta te dai compare bat ba man chua ta ni ki khana ru brang kam khana long la per gen kom kai long ki kambit ki la bit ba gen menta long imat balagi lasa coach nadu saika nadu dangrit ne ta try den ta dawi try ladon sakini ki grassroots kitu masuk ya rap shibun ya ki khna ken na baro ki liang na kalong na ka dikinong kondong ne nasor masuk ya rap shakin shibun hawan te din ta daw try ibun pagi long ki ba diki jat sponsorship you pa ki bawan pat haka football ha ki jat sponsorship you ki bawan pat Hashimet ne hak club ne haki club haldi shimet long ki don jajat club ki don ki long ba sponsor long kibun mo ki company long
kam tam da ki club ha Indian Super League te gitu te ki labun ki bas sponsor bawan long kibun jak ya sponsor long bang amla kan nyokor teng ki labun pala tha te mata nakalian jo fi pisngo kumno pat ba ka government kanang ai shu ki scheme ha kalian jo football ne kumno pisngo pat ka government long kanang nang ni sakmat kanang binmi shu ki scheme na banta kini ki players kino yele akai mo ang tanga football ru mi haki ru ki discipline ha pisngo kumno pat thai kan ka government kan shimkhia ba kan binmi shu ki scheme kan ai jarap ne kumno ne pisngo lada government ka kuah balong kastet jongi kan kiu long hak sport yang atrai kidon kam kan sibun long ki scheme long ki ban long man pelut lah ha de ha football na ne kini ki we judge sport ru long kanang ba long dang compare ne state jongi bat sabar long te long kadang dona ba kan ne state jongi long atrai long dak di baka government ka pelut pat ski long kin la ban kot bor kin bat kini ki state ba sabar ru te dia pat ba katuka kejing job jopi aku akali bisa select kum ka awak jong kukyang nang ba te kalong kum lu ka long kum lu ka fisngo kum lu halor ka tu fisngo kum lu halor ka tu ka awak ka bapiyo nak kyang nang ba awak te kanu nak ngelong ngadap da kacing snokman ke banjo kat ka tu ka awak jong kyang nang ba awak ka bderu ka state awak te long aban kong long ngam poi berkat kan long mah long takin long apa berkat de banjo untuk awat te dalati pat bangai sayo untuk awat te long mulu penting mulu penting fi kata DSO na po joai west dentia te de mi bab tip yang long te hangak men pelat kan marsud tip bai banjo untuk awat long ni confirm tip kasulong nang ngai betang ha ayu ha social media ha social media yang to ha Facebook long Prangki will receive kyang nang bawat nal depat ngpat tibe kan nongko pim banai kata ka awat hadin pat long singar pat hadin pat ngasih tip katuka awat tu bagi awat manta fiyo katuka kyang nang bawat but best young player mo katuka best young player katuka di bla 18 katuka pual pat kal pilong kumno pisam kumno ile di bapiyo tau best young player tu long hak tu por mangi kum ketim long nim dal kai ba kan long ni long ni dak kum ketim nim la kai ba dari long nak da compare pat long yalde long kan ka performance long mas ngau long kam hak ngam ni ba long ba bit ba long ta long mas ngau ba ka biang pat long hadinang tu pat bangai yo ban la kai klub cabar kan dinak tu do dinak ta ga season ka tu ga ada ka par kan dai lik dinak tu bangai yo ban la kai sabar saya offer te bat ka tu ka we na club pat kum top scorer jong ka shalong la jong mo te kum lu fi poi shadu ka tu ka thong ba finyo ta top scorer ru jong ka shalong la jong football club ka we te ka dei ka jing tristom jong ka club jong ki staff ki coach bat ki teammates ru long de lembaga jing yarap jong ki gen bangala yo ban long top scorer ha kitu ya Shillong League Maclear State League de ka jing yarap jong ki gen long bat long ka tu per long ni hap long kendu sibun kicing ya kan long ting long ngimla ban kai pha long dre ngim give up pat kan long hadu ba ayu yaldir long yo kum top skura to pa bagi jan kidan ki jing ting khu mo kidan ki jing ki jing kiding pin kiang ha ka jing em jopi te long pin batai kham sha pa ha ka ne ka jing ya len ti jopi ki pa kita ki jing pin kiang ha ka ne ka kam football ma do shong tang badi football ki we long ani last tanat ne tharai fin don bi ki jing ki res ru ha ka ju ka pa te long pin sha pa ki kita pa ki jing ya tade bangi mat dang lamat injury long teng long kam tam da yu da slam injury kum tarung adan hap injury long boring kan long yo la kai la slam menta long dai long lakwa no ken nyurut ban ban recover ban yo ban lekai te long kendu sibun kin ge long dang ikwa long hi ban poi long kham skmat long ha pan take care ba ken yal de long de tang hamadan de bangin hun tang to practice long ha ban le extra nal de long ta kan ka portia ka bam bangi bam kumno long tengi ka bam ta phi kitya teng kum mangi sini long bam ni bam bit kat babang long kat bayo kan kat babang long ni bam bit babang re mangi long dang ikwa bang ban le kai slam ne kum ta long haban maintain kan ya bam haban nang ban bam no e de ban chu bam kulmar e
so kakam hi so tu hi sebut ka bamenta te long kata ka bam ka exercise te long kakam hikin tama ka exercise to long pili hi malaka si hipan Hamadan gile barka club te long le extra harus le extra nal dia te nakalian jo pi hadu menta ba pila judan menta kini kita na ba phe ke ka team ka ba pisngo ka ba ayu si sai pi ka bala pen kendit du si sai pi le ka bala nom lu pen khitia mo e pi ba penang kham pen pha shu ha ka to kalia ta ka team ka ba pila ju kendu ka ba kham long tof la ne ka ba kham ken ha bang ba te de hak por bang don FC guar man untuk por long ka idon hak Indian Super League long kibun gini gipila long ba long kidon Indian national team player long tagi foreigner long babi kan kalong ka ba kam tab ngah tu por long dang kam khana long dang suan na lajong listo long dang sim chung ya bahagian long ba long nadu long hak tu por ging sedang ikum no gini professional footballer long ki maintain ke long mencuat dengan partip kumno long ki maintain hak tu par sang i bagi bam kumno ki le kumno long ngasayo long experience ke nang tu long skills bagi session training session kumno ki bam kumno long training kumno nata na dong sidong nata ki teknik mo hai jap ki jap teknik ke ba pi i mo prishim dia kumjuru hanga ko akali na kini ki hakabade bekini ki football jo ki kindon mentaru ki kinthai kumnu PE baka participation jo ki kinthai ru hakani ka football kalong kumnu PE kumnu ka ek response kumnu fisngo ha PE kumnu ya ka jinglong jo ka participation jo ki women's football long ki kinthai long dei mo barang tang mang kisenrang long kinthai long dade baka sarkar long kaplidat plinti long kinthai dan kami long kini gitarmen long kino gitarmen long naduki de bagi yo ali naduki yut senior to tata te long dade baka sarkar long ka yarap ne long kintikan pilat kan jadi kinteru baki bakwa ban lekai long baki makiru bakin yo ya kata baki maki temu kan long kumangi ki senrang de tang yang senrang de kinteru te kumnu piele apa ban le demo da fil adon kini ki tournament ki prepare ba filong takki mo maner mo mentally fit physically nang ta mentally mo te kumnu piele ban long fit ba le di haka nuki tournament le hakinu ki game ki ba fia kundu ada ngin kundu sibun gijing ya mo dari dadang imlong mentally fit long prepare ne physically fit long dari long in collapse no kan to por long de ban long klan gen no de long mentally physically long kenang bangin light na gitu ki jingya kan ki bangi yakando dala perkhat tang ting ru ka de ka we ru te ka ba long imtip shung ile ayuru mo ting long confuse ngilong kluma jungmut no te kluma jungmut no ka de ha te na pring kini ka discipline ka affiliate football pidang don pa kinu ki discipline le kinu ki sports ki ba phi not ne pidon kinu ki discipline ki ba phi stanat menchua dang te sotanat pan lekai cricket te menta te laslem ju lekai sum sarang na chisnong ang lekai cricket long sotanat ban lekai cricket menta long sotanat ban lit swimming long sotanat tahe swimming long mancing okay kitu ki training session jo fi ha ka long haki football dan kam haki long ban recover kaya rap ya ka rap ban recover gi long mundur kum ta kasing don game long dang la sai ngi lingi long kaya rap ken ban recover kloy to ga jing thaj long jak kloy ken long rap ban recover njat ngak sulong interesting itai dukom on jo pitin njat ki exercise ke bapi ki shed ai ki sports mo ki exercise routine ki bashi ai ki sports hafi da flaban on ka football mo india ki on fi men swimming kaya rap ya kita ki de ki bapi laban samlem mo ki bapi ki program ni respiratory exercise you ki rap lan ki long pin samlem hindiat exercise te long ki bun ha ki long la pan neo korteng kan long ki pun chat ba long ki exercise ki blang ki pangile kan kum ki respiratory ki arab ya kai ngok squat tu hindiat na fi na i kum ta footballer mo te
Kita ki exercise you pan. exercise long Jom ki activities mo ki exercise activities long fin ako banyak asngo hindiat kan api. Kufi omana swimming ru kaya rap kum tu ya ka injury. Des cycling ru kaya rap ha yang ni ba la ka kin kum cycling ni long ban recovery ru kaya rap cycling ni Hawan. gitu Ha. Te bai dei bakini ki kajung long jing man jong ka sumring mo ba fiju kundu shabab sini ti pinsam jing ha bai la kai shabab sini mo sini ti ngin om no ting ting kabiang to ka gim shit ya no tu ngidang la banya sha dakret ya na la sha ni ha fidon shabab pat kumno pile ha ba dome dakame hap ka rukom long jong ka beneng e kumno kum upleya phi adap beli dia mo dad ngilet la ka sabar long sisni arsni long kadang kan ban adap ketu sumdang namar sini long ka sumdang ka kam kreat am sini ha te sedang di cabar pat long kumkin lagi mundur ki West Bengal long ki Goa long ka shit kan long dari ban long hap dari batang sisi arsni long kadang kan ban adap yang ni long ketu ka shit long dari ski pat long dari wala ka taru long yale long ban nomor skap ya ketu ka shit long tak leban konstet ya kan ka training ke game bak ka bangin sala kai kan long ketur dan di bangin lasa bul sini telah long lasuk ke ban adap long ndre yang tang sisi ars gitu kadang ya ha te ndiat group aku akali ndiat bita I jinglu jinsab lepi don jinglu jinsab enaladi haba phele kai kum tu shabane phele akum no pa bedi baka finance pat baka jinglu jinsab aku ya skono pi kum nim judan jinglu jinsab haba le ka ka klub ki pulut hi te long naladi shima pa long fidon kinu ki ba fi shamjing ha ka finance ne ka biang lut ya suate long dang ayu terang simsi mentapat long ski long la ayu kan long namar ki klub ro menta ki long las siu kan daga tulop yang ni ki players ne long kamtam nang depo ni ki ai lik ai hindan spalik long ki suru long la kampiang long dak ta tan su kan long te kumjuru habai dei bakatuka nyaka ha ba phele ka ru baka kawi ka sports mana ketika mohon bagan sporting te long pin batai dia kumnu pisham ya katuka experience ofi hangapon to por arjar arpoi nganjon bar Muhammadan kan long ila ka shwa kan ka nganjon hadin long kila leka shwa kol talik mengapar nganjon hadin te ngayo ban lekai sa lai sa sau game ngayo ban lekai kol talik to por ngilong kumka champion jongga kol katalik ken hadin sau peus nem kan ka Muhammadan kala yora biang ya kol katalik te hadin nang tepat sedang saka ailik syawan sedang ailik hatu paru adon injury kan dan injury long adon injury ankle ligaments te long kan long asumsi long asumsi bahagian tu por long mars te kata benaikan simpor ban recover ka deh te long asumsi bahagian hadin nang tepat sedang sakailik ski pat hang tepat lah sedang fit ski dalam sedang kailik kan yang tu dang sedang kailik long Muhammadan te long kibun bagi long ki demand ki long sa demand ki mangi kong ki player ki coach long ko abi ban job te man ke game long ko abi jangi bangin job sepundangi tang surem si game ar game long lami pressure gen long umta long bangi long ki ko abi ban job gen man ke game long tang surem pat long lami ka pressure long bar happen min tau player long ki ko umta gen ki management long umde kum sengi mangi seni long pada itu teh kade ti komno bat ki teammates baki staff befi kandu baki coach long fi matai hindia komno fi le ban pinya de man kan bafindan kata ka strong relationship mo ka jinga de bat ki teammates te Hamadan te haban yasus ngutu jimut bah kanang bang long ban suken ba yangi ban lekai long sabar medan te long nakajong bili long Hamadan par long haps ngutu kan hab keren ting kuno long ban kanang ban suk kan long bangin lekai mo long ting teammates long su penitang ka body action ruk long dilatih lupa long hano banai ke bol namar long kajing ngutu kan jimut jongi long da de bangin lekai slim le te long lakam ngutu jimut ba kan te ki dai
tuma fuju dan kani ka jing study ru ya khamtam ki opponent fuju pitu pilih aku nuna em hoi hakapor balekai te long la long pe sigin long num kham rei swaban lekai te long am jole kai ban constant de gini opponent long lebih constant da don Ramadan hoi ta ya ke game dak layak te kumjuru kumnupat ki ipat ki jat yupat ki jat teknik seni ki jat activities ki bafi involve haka Shillong la jong football club ki techniques ki session ki bafi yu akene ki tat tong tang ayu long dan long tang ham training ge long bangidan mangsi ki long ki dikunju bafi yu na ki pair na ni ki pat long repeat compare bagi wing club long hot ki ya pair long sini long nak kumbe sebar long teng long way pagi way long club long ladon bet mong ki ya pair long ki coach nando ki coach long ki don beka long daka kowe ka long ka ya pair kin ka plan jong ki teng coach long ko ban pelekai dak to ka tactics dak to ka long ka formation long ka ladon bet kin ki ya pair na way coach long ni nak way club long kan di kumju ayo ko ayos ngoy kata kajing pair mo kata ka plan of action mo ka plan ko mo ka tactics ki teknik mo ki pair te pia din habu pat pi don jing mut pat ban yu balong ko chadin habu da la kha yu ne ka ngasu ko ayos hadin habu fi don jing mut balong ko coach ne fi don jing mut yu pada la kham bang pa la sa pi don jing mut yu pat mentate long 4 perkar kan ban long to coach long mentate long kwa long skill di bayo long kakam kan kam babiang kam sarkar swa babiang de bang yo ti hadi nang tupat ngala ban long coach long kanang bar long ban set kan long yalde long example di bayo kam sarkar ai babiang long de kay artar long biang kan long hadi din pat long la ban long coach nang ong ha ta tu mo nang ni sakmat long pidon ka thong ka thong jo pi ka di ba pen yo kam shawat kam wat jam Asia te hadin na bulang tupat sapit kin yo stana yo long kum coach kumu footballer pa na nyat na fin ko panyo ngopat ki jinglong ki ba kum player ki de bandon pat ki qualities mo ko ayos ngo hindiat kum player te long ilong kendu sibun ki jinga ken long rei long hapan long disiplin hapan long disiplin long hap nadong sedang disiplin long hapan penbiang kan long nadong sedang kapur ne ka timing jongi kumno bangin pundon kam long de bangin de ban set lupa kan kapur long kan kapur ba long yo off ne kan kapur ba long man sim off ne long hap set lupa kan kapur long kanang bangi long bakal kam jongi kan long yan berjanti kan kodom sateng kodom slam mo kodom thut mo hadin abut dia long nang ni sakmat pat long ki long dia aku asong na pipa pilong pidon jing tumu long hakani ka football mo aku akali pidong don jing tumu shu ba pinang jam sakmat ne kum no ne to long pin sam la me kata menta mangaru long dang don sibun ning ki jing tumu jonga long ki bang 4 yo mo bang 4 yo te mentang don hakane ka I League bal jong te rang don biang ki tuan pois sakane ka Indian Super League long bat kham tam le ban yo ban lekai national team long Indian national team kan kata de ka long ka jing tumu ba nokong jong hakin man yo ban lekai national team te manu pa ba dita uru model jo fi pat fin sandan bikum jing jo fi tolong fin ya tuan dia manu ba dita role model jo fi pat Indian na sabar ne tongin zangsha na Indian mo na Indian pa manu rumah de Jofi ke ba pilong inspired papi yo masih de mama yan di mama mama ili akan football mama ha tidak de international pa international sate Cristiano Ronaldo long pitu ne long international long by Tristom long hadu mentar long dang la ban lekai long try di by maintain long Tristom maintain bahal dia sakado te nakalian jo pipat na chabangin pitkut ni programo te aku ba pin ai ka message ka khubor
kamtam iki bape ka program na mga kamen ba bu na kiru ki bape ni program long kin la yos ngo ya ka jingya len ti jo pi ka jing sham jo pi mo ne ting ting pat yun kam ya ka jing ketu mesil mo ama ba long ting ting i dan ita jing atatien ne jing bam sutu len jing klumajing mo ne la ita jing I message ne I khubor pat ilong iba shy ting ting i kindet bendu te nakalian jo piru ngakapat ba pen long pen I ita I message khubor ken yaki bape ya kani program paswa bangin ayat ka message ngakwa banyo so hindi na piru hindi ti nang ni siya kamat palong pikan man ba ka football kan lang kiyo mo mo kasakiyo ha boro kiliang haka infrastructure ne haka rukom long jong ka madan ne ka bam ka di jong players mo ti ipat ka ba pikwa ban ong pat siya ka nakibas nga mo ya ka sarkar kay ka ba pikwa ban ong pa ka jingkwa na piku footballer pa ken ya ka sarkar kawete long kumbang oman ne de kinong kinigi yut liwal ken long kinigi tournament long kinadu grassroots long don kampa long kinigi yut liwal nandu under 12 14 16 teter kumto ken long de bak ka sarkar long ka long kila ban neka MFV kila on pelong kumto tournament long kan jarap ha ken yang i long jaki nagi kena long bakin poiken chikmat long mataki madan ru ngidang compare sabar ngidang ru napa ken sneki madan mata barok ngi practice betang ha MFA ground tang kwe madan long ha ka tu be ka MFA te timing ting yang mo la don ba occupy de kiwe don kam ting yo sikan touch ting arkanta de mantopat long lakut ngol extra ken ndai sabar pat gikidan lagi madan la jong te long nila ken ban le extra nal dero kum no kan ko pon la ban le extra ken long dalakut training ne ndai senete long tinjara ken long ban le madan long ketika ta te ka message mata pa ngakwa ba pin ai ka kubor ba ka message kamta mi ki ba pe yang kan ka program kum utau footballer mangi kum gibru min kendu simun gijing ya lahai jing hasem ne saban na jing ru ndai langi don kita ka jing temu ke bangi ngi temu ngimde ban kan randin kan long kenang bangin puai sakata ka thong ke bangi temu long bangim ju long ndai ban give up no kan long walangi kendu simun gijing ya ro tang ta hai te na pare ki thai ki sa dan mo ki ba thu dan kata ka jing ya ru kila ban kali na piru mo pidan haki Instagram ID neki haki iki social media platform ke ba fi dan ha Instagram Facebook Twitter nama ba sada mo na prejuki ki bam social ban kali haniru kila ban follow your film haki social media platform te kubli shubu nya ka to ka jing MSC jo pi ko khubo jo pi hakani ka jing ya lenti jo fi ku to footballer but kawipat ka ba ngasuk tik mesi meneru kalong ba fi ang mafi ba de bangin kenan din mong haban tristom ya shitom ti ka ipat ka ba hindi pa nga ko ayos ngo naman do masyadang de fi ang stona balya ka football ti kumno pi shem na itajing ya lenti jong pi hindi kumno pi boy shadu shani ka thongpat ki kita ki guiding steps jong fi ki bayarap ya fi akabanong kong te ngapoy berkat ke banyo ban lekai aduk ka I-League nega long bandon marke club ISL FC gua kumto kaban kong ngampoy berkat long kumto long ri mencuat pol bang nang dan cisnong nang ri le ngaperkat ban yo lekai tangah silong ru kain long lahun kain long ngampoy berkat ri ski hatu por bang nang don hasai ski nga ni ibakan nega silong lajong kila ka I-League te long kanu jing bun briu buan pet football long katupat ka long KM sim kenyanga long KM sim yang te dinak ta kadahui long hadin bang iba kala jong kala kailik ski ngaru long remote shop program dan snong itu bo itu lalong no i jing thabai phi mo hakalenti jong phi dinak tu ka ayu aku tu por baga le jong kala kailik program dan hasain dinak tu kadau ken baga long ka im sim yang akin long bangan mangaru long padhap trisdom long kenang bang mangaru long kumbalong maki ken biar tu ko por te ski par long ski da ka jinga ti long kendu sibun gijing ya ro kendu sibun gijing ya dari pat ngam kenrandin ken long ngele ban klet itu gijing ya ki bang kendu dari long ya bit sikamat long rengkat berkajing sistem long ta ken ski itu iliti jong pi mo ba wara syait ka jing syai mo na du ba
itu isnam ba pin iya kat balong professional footballer mo idi tu isnam ba bang kalinga man ya bang ba nadu itu isnam ahaja hadu ni mentamo te kadi kata kajing bam kenan dia jopi kajing sistem nota kalong kajing yarap chong ki coach su long kumta kan pat kumjuru kajing kesana na yena sam adai na ni nasam idi mama imay pa imay te man siya na ka siya tate long ski Menta ilong kumno ka jingbo jing ipat menta. Tate long ski te long laksan ken long. Namar jaldir long namar nga halde te de gane bet ken ka tang perboy long banga nak wa syak ken long man hadin parte kang syu ken. Kabli shibu ne kita kajing ai men sen jofi ba kumjur itu jing pesha jofi kajing ya ti jong pi. Te jono program but kitbok yang piru ba penang ba ki kam ki jam ki eki ba ki pitmu nang ni shahman ba kum juru na kalyang joka damas komedi na ba ru ka ai kitbok yang pi ba pendang poi sha sha ka thong ba fi ko ashu ka national level ru ba pin poi sha du kataka level national team ba pin poi sha du kataka thong ka ba pi tumu but kum juru ya pi baro ki ba ki ba pe ya kan ke program ngamen ba kani ke program ka kelawara shubu nya ka jingmen toy khamtam ikitu ki basngu tanat ya kani ke football kani ke discipline football ba players ngo ya ka jingya lenti jong i prangki buam ibade i Indian professional footballer te bat kum juru ya ka jing ai men sim jong i bat kum juru ka ka bang la ekran hane na adu bi idang ret hadu kani ka jinglong ka bamantaru ke ikijing ka jing sham bat kum juru ka jing kidon ngimu kiding pinkyang hindi imsim na kanran di ni kita baro hindi iya bet kumba itmu nadu bidang det hadu kani kajing long menta iya lembah kata ka jing I support lane kajing I mesim nang juki coach juki staff ba ki teammates ba kum juru na ying nasam te ba kum juru pi baro ki ba pe kini program ba pinang yo ya kata kajing syai kumba ipin syai ipangki ru hakenu kinum ditang haka sports ani hakenu nu ki kam ki ba pitre la kalong kam la jong ne hakenu nu ki kam ba pitre ru ba pinyo eta kajing syai klem pam pin sa yo eta kajing syai lamba kajing tre shitom bat kajing minot hamal la kasni kable shibun in session yang pat haka ju ka program bat haka we katayo